Kubor ka Batisi TV. Lawan Rashapi taka Frank Motors. I am Tata Punch. Price starting at 5.80 lakhs. Ringkat bat ka net foodish. Ordar mapi nginwan ra amangi hakir dobyeng jongpi. Kum Shibanta ban penmi pisa ban tei ka Kenshi District Building kom Youth Center bat kum Shibanta ban kentiwi ki samla ka sports ka Jeseng samla Kenshi District kebadan hapo ka Mairang Presbytery ha ka Arpkundai Tarik Urisau Arjar Puar kan pelong ya ka First Kenshi Marathon halor ka moto ka baong Run for a Better Life ya kaniga marathon lapia haki arbenta ka mini marathon bat ka dream run ya ka mini marathon on sedang na kasenong lum sok klur kat ba ya ka dream run on sedang na kasenong langtor bat ya bro artli Jacob ya mare on penkot ka madan football jong kasenong kenshipulun nakabenta ka dream run kinong ay benta ki day tangki kana ki bahapo ka khatsaus nam karta kat ba nakabenta ka mini marathon on amdon jingken rta bat ka por basdang ya bro artli Jacob ya mare kanlong ha ka pon ribu James stamp kinong job ya ka mini marathon kinyo ay kasong pisa ka balong 10,000 tingka 1,000 tingka bat lai jar tingka kani kadai nakabenta ki bawan baningkong baar bat balai ringkat ki trophy bat ki certificate nakabenta ka dream run ki bor peniat ki la pentibru ba kitu kinong ya mare ki balai benta ki national level kin om yo shu ki khusnam ki bala kadohaneng hanrei kin ipad ki we ki jing asoba lada ki wani benta hakani gaji yakob mare nakabenta ka registration kinong benta ki haban siu lai spa san potingka bat kinyo free ka wai ka shop t-shirt bat ka jaka ban register ka long ha dukan jong i eliban marbanyang ka badan hamo khar shalong ka dukan i wanda shisha khar sintio ka badan hanong ston ka dukan western pharmacy ka badan ha pendang umyong ka dukan jong i riban sham simle ka badan ha sherwang kadukan i refiling star nong siet kabadan ha Kenshi Bangla kadukan jong i H Maulong kabadan ha Thlong nong Thlio kadukan i Manusha Simle bat kadukan jong i Region Singh Simle kabadan ha Kenshi Maurya ki nong isimenta kila ruban shu telefon ha kini ki number harum kendai line riu not lie saupra iwen riu kendai line riu not lie saupra iwen riu kendai pra san riu sau iwei lai kendai iwei pra nyau not san sau lai not nyau sau riu but nyau not san pra lai san nyau but kitu ki pathiet ya ka dona kat ka pasan spa bat sia jar tingka kim don kam ban siu bairung hakani ka ju asi kandon ru ka gospel concert bat ka food fest ya ka baon pelong ha ka madan football jong ka snong kinshipulun kum kalat na kabanta ban kentiu ye ki khna ye ki hep ki barit hadu ki khun samla hakwide bat kumnu bakin long ki ban kilan met ban yo ki jingkot jingkhia na kaliang jo jing sing samla ka district le ikut ban penlong ya ka first Kenshi marathon bat haga juga sengiru ngin penlong ya ka food fest bat kumju ka gospel concert hakwide bakani ka Kenshi marathon min perlong hakaar pukundai terik jong mentau benai bat ka mutu ke jong ka kalong run for a better life kajing temu ban perlong ya kani ka marathon kan long ban kentiu ya kasap kapong jong ki hep berit bat ki kun samla ki jongi bat aga juga poru na kaliang jong ka jingeseng samla Kenshi district kan dei ko weni kilat na kabenta ban pinbi fon kamtam e bante ya ka youth center jong ka jingeseng samla ka badan hapo jong ka nisnong hande Kenshi hakibide bakani ka Kenshi marathon na kaliang jong ka jingeseng samla kalapia kumni bat kidan haki artli ki benta ka banikong ka dei ka dream run bat ka jingcengai kan long 10 kilometer na ka benta kani ka dream run kan long na ka benta ki khna under 14 ki bakhat saus nem sepo kata kabut kenthei la kajong kisenrang la kajong ka price na kabenta ka dream run kan long bawan first lai hajar second ar hajar but third kan long 6,000 ringkat bat ka trophy bat aga juga por bat ka certificate ka baar bat kan dei ka mini marathon bat katakan long khatsan kilometer kani
Ka price kan long first 10,000, second kan long 1,000, but third kan long 2,000. Ringkat bagi trofi, but aku juga por, but ke certificate. Haki video bagi mini marathon 4, kindai bagi kita kena kiba ngilak manong khatsan snam chaneng bet. Kata kabut kam dan ke age limit kan dan de kilak bani shimta bet menuru. Tenrei haki video begini ke jingi shimta ka mini marathon bat ka dream run. Nak kalian juga jingi seng samla ke si distrik Kumkalat nak ka benta ban ailat khamtam yaki kun samla. Bakin yo bani shimta haki bakum kini kirentan. Ka jingi foot kalong kumdi. Kitu ki sports person ki baju shimta khamtam haki national level lani shabar lang nalaka joka state ngilai ikut kumni ngincha iki bakin wan shimta tangba nginum ai kat kum kini ki price ki bangi ngilabu angni ndrei ngin ai ki ka special price haki bini pat ki wei ki nong shimta kamut ki bom pat poi si ki national level kamut yaki ngin sha bet laki wan nakanu nu jaka lani nakanu nu district ru kabumut ngin sha bet na kabanta jongki to nang ta sa kawai pat kalong ba ni pentip akani kapor ka bamenta ba ka mini marathon ka bakhatsan kilometer kan sedang nang te na mairang na kasnong lumsok klur te ka reporting time ka babaro ki nong isimata ki di banpoy hang te kan long ha kapor nriu bejit hik haki bidai pat baka jing penkut ke jongi ya ke jingle ya ka registration kan long hiya ka step aswa jongka nriu beji nak tak itu kena ki bawan isimenta ki bidai bijing mare ka badai ka dream run 10 km pat ka reporting time kan long nriu beji markan ju balaladan kitu ki ba wan ka ski ban le registration ru ngila ban sha iki tang baki haban wan hapo kan nriu beji men step te kani ka dream run 10 km pat kan sedang nang te na kasnong na jan benter na langtor kata ka di jing sedang jong kani ka jing penilak kai ka dream run jong ki under 14 to ka jing penkut ya kani ka jing penkut ya kani ka jing nilak kai marathon pat baru arteli kan long bet ha kamadan football jong kasnong kan sipulun bat ka jakaban penlong ek food fest bat ka juga por ka gospel concert ru kan long kamadan juga senong kensipilun te bani simta kani ka marathon ngilabu ru na ka benta banle ya ka registration hakikat tu kat ni tili ki jaka kemut kita ki jaka kilong kumni haki bidai bat hasilong banle ya ki registration kata kalong ngilabu akawain ki dukan kemudian hamau khar ke dukan jong di kong Elibon Marbanyang habau khar main road hajan jong ka YMCA persya ya ka we ni kijaka Caps New Men Saloon batling ba jong kani ka jingle ya ka registration pihak ban pendap ya ka form bat ka juga por pinyo ro ka we ka sabti bat ka dor jong ka registration kan long laispa san putingka nang ta hanong ston kadai kedukan jong i mestar wat bersisa kasentiu kebadan persya bat kedukan jong i doktor Thelep bat i doktor Paryong nang ta mairang pat kadai kedukan di dawai kebaki khot ya ka Western Pharmacy kebadan hakasnong pendemyong mairang nang ta haserwang kabadi ka weni kisnong kabadan pang pedeng jong ka Kenci distrik kande kedukan jong i Riban Syams Imli nang ta Kenci Bangla kande kedukan jong i Mesta Refilling Star Nong State kabadi kedukan hardware nang ta Kenci Mauria kidan artli kedukan kawe kedukan jong i kong Manusia Imli kabadi kedukan di jan di juti bat kiwe nang ta kawai pat kedukan akan si Mauria kan deh kedukan jong i Rijun Sings Imli kabadi kedukan General Store kababaro lesi kitip kabadan hamar senda kalenti kaban rumru isa kayo jong akan si te kita kidai ki bafi haban sim registration
But kiwi pat ki bana jengai ngila banong kala banlong na southwest kala banlong na jantia kila ban chupun hakini ki nombar ki bangi ngila ai hakani ka posta da ka ba pila ban le lingba ka Google Pay how new number khandai lai driu not lai sao pra iwe driu ya kani ka posta ka bangi ngila persang na kebantaban penpriang kan long pila bani i lingba ki WhatsApp group jong ki perlok ke jong pi bad aka juga por lingba jong ki Facebook ki Instagram bad ki we pat te pila ban phone ru yakini ki number ki bangi ngelabu hakanika posta hagi bide ba ki chest number ya baro ki nong isim mentah ke jingila kai marathon ngin ai be haka tu ke ju sngi ar kundai tarik haka por men step nru beji te baro kini bayi simenta kin hapan wanra ya katuka registration ke bapi pila ban sim na kitu dukan ki mangila kedo nakta kin wanra be katuka sngi ke por nru beji in ayo chest number nangta ka apil ke jongi ka long sabaro ki para no snong ki bapo jong kani ka rikasi ba jantia ke jongi ba kani ka jing tumu ke jongi ban penlong ya kani ka kanchi marathon bat kini kiwi pat ki program kan long na kabenta bangin yo bantay ya ka youth center na kaliang jo jing samla kalapan kre ru ya ki donoskat bat ya kini ki donoskat pila ban yo na ki dukan ki bangilak kedo bat kador jong ki donoskat kan long nadu ka sanpu tingka sispa tingka sanspa tingka bat si hajar tingka sanspa tingki tu ki bathit ya ki donoskat sanspa tingka bat si hajar tingka kinyo ru ya ringkat bat ki sabti kimdan kam syu ban thiet lani ban le registration karpang la ka jong henry ki bathit ya ka donas kat sanspa tingka bat sia jar tingka kinyo ru ya ka sabti ka we ka basang dor lai spa sanpo tingka bat kini kila ban isim mentaru hakani ka jing ya mare marathon dan kam ban le da ka we pat ka registration henry ki basim ya ka donas kat sanspa bat sia jar kemud kila pada simenta haga jingi mare marathon bat kinyo bat kawai ke sabti nangta haga ni kasngi kan don ru ka food fest haga banda kaliang joga jingi kasamla kila penbet naga benta ki nongwan syakanika lempung haga bakan don ru ka gospel concert haga bidi bak food fest ngila penbet ya ki bam ya ka bam kumni kan don ru ke jing bam jong kinong India ki Indian food nangta ki jingbam ki Chinese item ke bangiong nangta kindon ru ki jingbam khasi ki jongi lani ngila banyo ngila banong ki jingbam kum ka khasi food ki jingbam ki bapero pher jong ki khasi ki jongi nangta kindon ru ki jingbam ki we pat ki jingbam ki bangi ngi jupanan kam hagi jingbam ki baman kasngi to kita kini ki benta na ka benta bangin penlong ikan ika kinsi marathon ka food fest bak ka juga poru ka gospel concert tukum ta na kaliang jong jing sing samla kinsi district ngi aware ya baro ki paran song stong ki parado ki prasnam ki bana po jong kari kasi bajantia bakila ban wan yesim menta sirhem na ka benta ban penlong ru ikan ika sngi ka bajob bat ngikwa bani iru bakani kaya jing penlong ke jongi ya kanika marathon kanum dei ban long tang mentau snap henry ka jingwan yesim meta jong baro ngila banang penpriang ya kanika kubor bat ngila ban penlong biang nak we ke snap syakawi pat ke snap